Uwei nong saki ya ka jing Shah Siat guli ha ka sing sejan ha ka jing yalang yo Presiden Barem Kari Amerika u Donald Trump u blatep kom u Joseph ulaya thu ba uwei bri u badan hajan jong u ula Shah Siat yap ha ka po ba persang ban penyap yo kertong Presiden jong kaseng Republican u Donald Trump ngalayas ngau katu kat ni ki jing sawa suloi u bri u badan hajan jonga ula Shah Siat yap na ka Khlieh ba layap no hashen kawai pat ka kentei ka I kumba kala Shah Siat na kakti jongka laong ubri bakateng u Joseph u balasaki ya kajing Shah penyap kala ha kakti ka kenhuan Secret Service Agent Kari Amerika u ba uni ubri ula persang bansyem ya kajing u Donald Trump da kasuloi ong kilat patai kubor kumbang ila pansaki kat ba u Donald Trump udang ajing pran ha kawai kajing yalang pajba shibenta ka badai kajong kajing yalap election president kajong u na kabenta ka Parti Republican ha Pennsylvania tang hadin katu ka ni minute ka jingkran jang u kalasawa ki guli ka bathaubet syaka jaka ka badan utrom ki ba kini ki guli ki dairu ha kabenta jok skor jang u na kadiang bat kalamis nam krop ulah banda miladi kat ba ki nong pahara ki Secret Service Agent ki bala pahara joria u bad yalam rui u syapo ka kali na kabenta ka jingsingan ke jang u ha kani ka jingja arngut ki lamen saw jor bha bat uwei pat ulayam kani ka kenhuan Secret Service Agent klayo ro ban panpai ke layu ni runal hadu bon daklat no ashen de kinong siat sniper ka batebet bha kani ka kenhuan nalo tunuam bat ki guli jongki kla dei na ka benta ka Khlieh jong u bola klat no ashen uni ubriu badan jengai tang kumba shispa arpo meter aa na ka jaka ka badan kani ka jingelang utram ha Pennsylvania